ba la don ki shnong ba la jan kylla long kum ka Manipur. La don ki shnong hapoh Nongkrem constituency bad kata ka shnong ka dei ka shnong Nongkrem, kaba la jan kylla long kum ka Manipur. Ha ka jingïakhun ha Manipur, trai, phi tip, ka jingïakhun ka long hapdeng u Kuki bad u Meitei. Hangne ka tip, ngan sa pynshai. Nga tharai phi ïohsngew lyngba ki social media ba kumno une u MLA ba don burom don akor jong ngi u ong ba ka NPP ka pyntyrkhong ïa ka VPP. Hynrei u la khlieh ba u snem 2007, da dei ba shna phim dei lai tnat ba. Ha snem 2007 nga dang don tang 22 snem ka rta. U wan da la dier por. Nga tharai secretary shnong ha kato ka por i long kum u chairman, kaba ha kato ka por da long rangbah shnong i Late Aibor Kharngi, ba ong kwai dol blei. U wan dier por. Mar ïa dep kren i Bah Carmel Sohtun, ba ong kwai dol blei. La dier ka por namar ka don ka notification napoh ka Deputy Commissioner lyngba ka Election Department ba la palat ka por. Ka shnong ka ong kren Bah Ardent, ngin ai lad. Hynrei um shym la kren, u shim tang shi kyntien u microphone, ngan pyntyrkhong ïa kane ka shnong. Ngan pyntyrkhong ïa kane ka shnong bad u da leh hi noh. Noh kata um shym la kut. Ha u 2013, ha kato ka por ka MDC election ngi dang hap sha Laitkroh constituency. Haba ngi kum ki khun samla ngi dei ban pan na i Bah Carmel Sohtun, iba long u MDC jong ka Laitkroh, ba ong kwai dol blei. Ong Bah Deng, Bah Deng, ngim shym la vote ïa phi. Ïa ong ka election ka la kut, mynta nga la long u nongïalam jong phi. Nga sngewtynnat ïa uta u nongïalam, nga da ïaroh hi ruh, ngi ïa ïeit, ngi sngewtynnat. Bad da ka mynsiem ba sngew ong phi donkam katno bad kaei ka jingdonkam. Nga ong ai ïa ka extension community hall. Kane phi nang ei, kane extension. Kane dei ba ai Bah Deng Carmel. Bad ha kato ka por long CEM u Bah Ardent, u block ïa kane. Ïa tip baroh khoit, u block, u khlem pyllait. Hadien kata, bad dei ha kato ka por hi ruh ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang ban pynduh bor ïa ka bor, ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong. U leh kumno? Resign. Ong step ba donkam ïa ka stieh ban ïada, hynrei kynmaw, lada ngi don da ka stieh, ngim don da ita nongbat stieh uba biang, kam don jingmut kata ka stieh. Bad dei ruh ha kato ka por ba shna Madu Smiling ïa ka jingrwai ko nongmihkhmat, ko nongmihkhmat. Shisien san snem ïa ïoh patlun, ïa li trai mynta la kano tem khum ïoh patlun joi ra. Don bok ba ne ka patlun noh ïathuh ïa phi ba dei da ka jingstad jingshemphang jong u Pynshngaiñ N Syiem kum u nongïalam uba ïakhun ym tang ïa i hangne hynrei ïa ka jaitbynriew u wan ban pynphong ïa kane ka patlun hangne. Nongïalam, ïeit ri, ïeit jaitbynriew. Bad dei ha kato ka por ruh u wan ban tim ïa u Madu Smiling ba shna ïa kane ka jingrwai. Bad don hi ruh ki nongkyrshan kiba leh haduh ha ïing ba ong wat ju mlien ban shna jingrwai kum kato. Hato ïa ka sap ka phong kaba la ai U Blei long se ban ong kumta? Long mynta na ong na i Bah Ardent wat ju mlien ban kren kato, um sngewtynnat. Nga tharai um sngewtynnat. Sa ha 2018, da kaba burom ïa uwei na u rangbah jong kane ka shnong uba pynïaid ïa ka meeting ha por ba long ka election ha u 2018. Hadien ba don na u nongïalam ba la kren ba ong u Bah Ardent dei toh u TNN. Tip nud nang. Ïa ka jingnang ka jingtip te ngan tip re, hynrei ka jingnud te la palat. U knieh, da kaba shu knieh, khlem burom ïa u chairman. Khlem burom ïa u chairman u knieh. Bad uta u rangbah u dei u ex rangbah shnong. La long hangne palat. Tang ba kynmaw, tang ba ong kawei ka kyntien, ka jingthok kam don kjat. Kane ka politics ha Mawryngkneng ba la ong nga la jan long kum ka Manipur. Namar ka la thap rung ha ki shnong ki thaw, ha ki balang ruh ka la rung. Don uwei u samla napoh ka shnong Nongkrem uba nga ïeit, nga itynnad ïa ka jingtreikam, ki jingkitkhie ki jong u ïa ki kam balang. Nga da ïaroh hi ruh. Ngi tip ba nong Nongkrem ki don shibun ki kynhun balang. Bad ngi burom kawei ïa kawei pat. Hynrei Hynrei kaba sngewsih mynta ba kawei kawei ka balang bad kam don hi ruh ka jingïaleh pyrshah. Hynrei ka jingïaleh pyrshah ka long mynta hapoh ka balang. Namar ngi sngewthuh da kaba ong ba ha Nongkriam ki ong ki briew kiba la nang kiba la stad. Ngi la nang roi, kata ngi nang ei sha ka Nongkriam ka dei ka shnong kaba la khaw la roi, kiba bun ki la bit la biang. Hynrei kaei kaba nang ei mynta, ka jingïadei shipara shnong ka la nang her da ka jingwan ban shah tyllep ha kita ki ktien jali jaum, ban knieh noh ïa kata ka iktiar lane ka tynrai jong ka jingsngewthuh jong phi sha. Bad dei halor kane ka nongrim ba une u samla nga ong phi la die hok ban ïoh ïa ka kam rangbah balang. U ong kumno, katba mon re briew prah ngan ïoh re. Sngewtynnat. Hato i kum ki khun balang ngi sngewtynnat kan long kumta? Hato U Blei un pdiang ïa kum kita? Hato ngi kin sngewtynnat? Ngi shim ba ka balang ka dei ka jaka kaba ngin ïakren, ba ngin ïasyllok, ba ngin ïakyntiew ïa kaba ngin lah pat ban sam sha ka pyrthei ïa ki lyngba ki kam babha. Hynrei la ha balang ka la long kumta, hangno ngin ïakren jingbha shuh? Imat la hap ïakren jingbha beit tang kum nangne hi kum ba kren Bah Alden. Ka balang ruh long shuh re, ka shnong ruh long shuh re. Hynrei kynmaw ko para shnong ba ïeit, lada ka shnong Nongkrem ka ngam, wat khmih lynti mano mano ruh ban pynbha ïa ka, hynrei dei ma nga bad ma phi ïa ki trai shnong. Kaba kham sngewsih shuh shuh ha Nongkrem kaba nga la shem ba ong ïa phi mynta la jan long kum ka Manipur Valley. Ma syntiat kaba jia ïa briew. Yn kyllei ra briew kur ïa khon jong no, ïa die ruh no, ong briew ne, to dei briew jong no. Sngewtynnat, ong briew te briew jong no to. Da lei ïa briew ruh, ïa lei da ka jingsngewliam. Teng teng ei kumba peit dom pynban. Phi sngewtynnat ïa im ha Nongkrem kumta. Ta ka daw mynta ngam bang se ba ong ïa phi nga hap mih. Lada ngam kren na kane ka por mynta lehse kan dil. Namar ngi dei ban sngewthuh ba kine ki sawdong ki sawkun kin sah, kine ki sawdong ki madan kin sah, ki wahduid kin sah, hynrei nga ruh phi ngin ym ïa sah, ngi hap ban leh shisien na kane ka sla pyrthei. Bad kaei kaba pynsah ka long tang ki kam kiba bha kiban ai ha ki party ïa kiban sa wan. Dei ma nga ba ong ïa Bah Alden nyngkong ba u dei dictator. Bad mynta nga la ïoh ka lynti thymmai. Ym dei tang dictator, dei u Ramhah. Nga la pule ïa ka story jong u Ramhah, nga ong trai dei ba bha ne ba ïarap bro, hynrei da pule, te mno dei ba leh donbol, ba hangamei. Tang ba kynmaw, u Bah Lum Padiwaiñ phi tip, adidak. Ta ka daw ka jingïakhun ka long kaba itynnad, u adidak bad u Ramhah. Nga ong lada jia ïa u Ramhah, ïa u khor Ramhah, tip, hap kit shane nang tip ra. Tang ba long sha thiew, sha Ramhah kit da ka khoh, da tu mwa ba dei. Shane te mat da ei la ïa ba thluit ba chrong thalai. Te ka bili nga ong ïa kane ka Ramhah nga sngap ïa ka jingrwai jong ka Jesse Lyngdoh, tu Ramhah, thalai phi ju ïa sngap. Nga pynshong nongrim la kato ka jingrwai. Te sa shisien, nga ai khublei sha ra khoit ki para shnong ki para thaw. Ïa Bah Lum, nga kitbok kitrwiang ba kane ka jingleh lynti ka jong phi, U Blei un don ryngkat jong phi, namar phi dei u briew ba beit, ba leh ïa ki kam isynei, uba don sha ka jingkitkhlieh, ym tang ïa kane ka shnong ka jong ri, hynrei ïa ka ri hi baroh kawei. Ba un don ryngkat jong phi ïa ka jinglynti ba keiñ keiñ baroh kin long kiba la kyrkhu da U Blei Trai Kynrad. Namar phi la leh shibun ki kam isynei, khamtam ha ka lockdown. Phi trai phi sia kynmaw ki para shnong. Hashwa ba ngan kut, nga pan bor na i rangbah shnong ngan pynsngew khyndiat tang ka jingrwai. Shi lain. Itu Ramhah ba ong ïa phi. Hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren. Mar ïa shong ïa ka shuki CEM. Dei Bah Ardent ba la mait phang. Ban ai jait kpa. da ba la wanrah ïa ka bill ban pass noh, ban pynkylla aiñ bnai jait kpa, da ban knieh noh ïa ka hok ka jong phi sha kum ki longkmie. Hynrei kane ka election mynta, kane ka election kaba kyrpang, lada ma phi sha phi longkmie phi kwah ban knieh noh ïa ka hok, kata ka shong ha phi sha ba phin ai ka jingkyrshan ïa kane ka VPP ba kan ïoh ïa ka bor. Hynrei lada phi sngew pat ba da kata ka jingai jait kaba la saiñdur da ki longshuwa manshuwa, kaba la pynkup ïa ka jingstad ïa ki longshuwa manshuwa da u nongbuh nongthaw, kumno ban lum ïa ka jait ka kynjia sha phi sha ki longkmie. Phi sngew ba don ka hok ba ma phi sha kan niah ka riti ka dustur, ka shim jait shim khong sha phi sha, kyntait shisyndon ïa kane ka party kaba la dep ban pynroi dak ïa kane ka bill naduh u snem 2014. Na kata ka daw nga sngewbha ban ïa jingstad jong phi sha ban jied ïa ki nongïalam. Lada phi kwah ban pynduh noh ïa kata ka hok jong phi sha kum longkmie ban knieh noh, ai ka jingkyrshan ïa ki. Lada phi kwah ban niah ban sah ka riti ka dustur khnang ban lait ban synshar ka shongsang ha ka ri ba ïeit jong ngi, ai ka jingjop ïa u Bah Lambor Malniang khnang ban lah ban pynjanai, ban pynskhem ïa ka riti synshar jong ka ri Khasi ba ïeit jong ngi, naduh ka ban pynskhem ïa kata ka ruti bat khyndew bat shyiap, ban nang pynskhem shuh shuh ïa ka aiñ, ban wanrah ïa ka dorbar shnong, ka dorbar hima, ka dorbar raid, khamtam ka dorbar kur, ban saiñdur na bynta ka pateng ka jong nga ka jong. Ngan ïathuh ïa phi kum u samla rangbah ba don ha kane ka shnong Nongkrem kaba ïeit. Tang ha kine ki khyndiat taïew, ki khyndiat bnai, ka jingkulmar jong ka Nongkrem baroh kawei kaba shyrkhei haduh katta katta. Nga isynei ïa ki nongïalam shnong, nga isynei ïa ki nongïalam balang ba ki hap ban mareh sawdong sawdong. Bun na pdeng jong ngi ngi tip ba kane ka Synod kan sa long noh shen ha kane ka shnong Nongkrem kaba ïeit ka jong ngi. Bad kaei ka jingeh kaba kita ki nongïalam shnong, kaei ka jingeh kaba kita ki nongïalam balang ki ïakynduh, ka long ba katba ngi ïohsngew ka jingpyrta sha sawdong jong ka ri, ngi sngew kumba ka Nongkrem ka dei ka model. Hynrei lada la rung shapoh da ka jaiu jaaw, da ki pum pum bad da ka lynti kaba sohkhruh, ki nongïalam balang bapli, ki nongïalam shnong bapli, ym shym la bang seh ban mareh, ban leit wad sawdong sawdong. Nga sngewsynei, na kata ka daw nga ïeng hangne. Ka jingngeit ngi don la la ka jong, hynrei ngin burom ïa kata ka jingngeit kumba uwei u samla u ong. Ngin burom ïa kata ka jingngeit. Bad kum ki nongshong shnong jong ka Nongkrem, nga ruh nga dei uwei uba sngewkhia na ka bynta jong kane ka Synod. Ngim kwah ba kiwei pat kiba wan na sawdong jong ka Ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi kin wan hapoh shnong Nongkrem kin ong, wow, ngi sngew kumba kata ka shnong Nongkrem ka dei kawei na kawei kaba la paw, ka dei kawei na kawei kaba la phyrnai. Da wan pleng ka long kumne. O ka jingeh kaba khraw ïa ki nongïalam shnong, o ka jingeh kaba khraw ïa ki nongïalam balang, ki la don ruh hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Mano ba mih? Dei uba ngi ngi kyntait, dei uba ma ngi ngi weng noh ha u 2023. Khlem bor i la wan ban mih kata kaba ngi sakhi mynta, kata ka jaka kaba khoruh khoram, kaba ki paidbah jong ka Ri Khasi kin wan. Une uba shong hangne u ai da i bor iba rit, u ong ïa u riew rangbah uba don hangne ha shnong Nongkrem, khie pynpliah, khie pynitynnad ba kita kiwei kiba wan na kiwei pat ki jaka kin tip ba ka shnong Nongkrem kan dei kaba phyrnai. Dei ka kti ba sbun jong une u rangbah uban tyrwa ïa phi, ai lad kum u MDC un sa ong ïa phi. Dei ha khmat jong une u rangbah la pynphyrnai ïa kata ka jaka da kaba burom ïa ki nongïalam shnong, ïa ki nongïalam balang. Mynta ngi la ïohi biang ïa ka khmat u phuh samkhie bad ïa kum pyndiam shuh re, uba pynei ba ïa ka bor kat sha ba nei shuh ba la biang lut. Hynrei ba kit mynta U Blei, mynta ka miet la wanrah player hapoh Mawlai ban ïarap ktien hapoh Laitkor. Da u striker jong ka Mawlai, Bah Bright Starwell, u long u MLA jong ka Mawlai, la wanrah player hapoh Mawlai ban ïalehkai sha Nongkrem. Kynmaw ba ngan ong ïa kine ki briew nabar, wat batai stad shuh ïa ka Nongkrem constituency. 15 snem ngi la Kohnguh ïa ka jaitbynriew, ba ngim ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ngi la pynjop ïa u Bah Ardent 2018, 2013. Kaei kaba u Ardent u la leh? Katno tylli ki issue kiba u Bah Ardent u la pynjop na ka bynta jong nga jong phi? Don ne em paidbah ong? Don. Don ki issue. Naduh ka por ba u long seng bhalang, ong ba don kawei ruh ki issue. Ngi shu ai khot khubor ba u shoh bro. Ngi ai khot khubor ba u shoh bro. Hynrei ong pat lada nga leit shakhmat sha U Blei, ngam donkam shuh ban pan map namar nga direct la poi beit sha U Blei. Hei paidbah, hap sumar ba kine ki nongïalam. Lada kine ki ïoh ïa ka bor, kin dkhat, kin dkhat. La pyrshang ban ai case ïa ki dorbar shnong Mawlai. La pyrshang ban ai case ïa kine ki nongkhot khubor ba burom. I Pring Sngewbha i bisiah ka khubor ha kane ka por. Sdang ban pyrshah ban ai case ka khubor. Kata ka jinglong nongïalam. Hynrei ngi sngewbha ban ong ïa phi, ngi donkam ïa u balam kum u kpa trai uba peit ïa ka ïap ka im, ka khih ka shon ka jong nga ka jong phi. Hynrei nga ong ïa phi, u Tyrlong Mangkaring uba don hapoh Nongkrem constituency, nga la wit palat. Lada ïa beit lang ruh phi sha ki paidbah, ngin ïa shim ïa ka wait, ngin ïa shim ïa ka tari, ngin shim ïa mawkhaw. Ha ka 21 tarik ngi leh leh ïa, ngim ïa tih Tyrlong. Ngim ïa tih ïa Tyrlong Mangkaring ha ka 21 tarik. Tang ba ha ka 24 tarik ngin lilam noh. U Bah Bright, u MLA jong ka Mawlai, ba para media, shim ha kane ka point. Bah Bright u long u MLA jong ka Mawlai. Lada phi wan ha Laitkor mynta ka miet, phi wan ban sngewkhih ïa ka jaitbynriew na ka bynta ban pynjop ïa u candidate jong u Bah Ardent hapoh Nongkrem constituency. 24 tarik ngin lilam ïa u Tyrlong, rah sha Mawlai, shong ïa lade, wat nym leh shuh. Khot ïa u Bah Ardent sha constituency Mawlai. Ngi long kiba la kloi ban pyllait noh ïa u Tyrlong Mangkaring, la ngi la kdang ban peit, ngim kwah shuh ban peit. Nga lah ban peit ïa kaei. Sngewbha ban peit. Paralok, ki nongshong shnong Smit, wat nym shah ïalam bakla. Wat nym shah bakla, kin sa don ki briew mynta. Wat ju ong ruh u prah u ju ai pisa re, un wan rung ïa ki ïing jong phi, un khroh un kjor ïa phi. Kynmaw ba ïa kata. Nga tip ha, namar u dang marbat la don. Haduh ba kut nga don ruh bynne hapoh ka party VPP. Dei ma ngi ba pynkhie nyngkong ïa ka skong jong u Ardent na poh Smit 2023. Na kata nga tip lut ïa ka buit jong ki kumno ki leh. Kin rung sha mathlui ïing, kin ïathuh, kin ong, lada phi vote ïa ngi ngin ai scheme ïa phi dep MDC. Kynmaw ba ha kata. Hynrei nga shu ong ïa phi, lada ngi jied ïa u kpa ban peit ïa ka ïing ka sem jong ngi, ym ban leit tuklar ïa ki kam ïing kam sem jong kiwei pat. Hynrei kaba sngewsih ka long ba uwei na ki nong Mawlai, haba interview u media, u ong ba lada ngi sngap ïa ka jingwan kih jong u Bah Ardent, ka jingpyrta shla jong u Bah Ardent, ngi sngew ba kata ka nongkren mat la sing da ka ksiar da ka surok ka lynti ka syngkien. Ka dei hok ban kren ki briew nabar, namar kim ïohi ïa ka jingeh jong ngi paidbah. Hynrei ki shu sngap ïa uta u nongïalam ba mih Nongkrem, sngew kumba uta uba wan ïalap ïa ngi, sngew ba ka Nongkrem la sing da ka ksiar. Hynrei ngi sngew ban ong ïa phi, lada ym don ruh balam kum u kpa trai ban peit ïa ka ïap ka khih ka shon jong ngi paidbah, nga sngew ban ong ïa phi, ym don shakar la kut.